kumbalai spa tam ngut kibreu kilayap, bat dakis spa ngut kiwaipat, kilaman sau bat dangja, hadian baladon ke jingtua khandau, hakikat tu kat teli ki district jong kajala Kerala. Kani ke jingtua khandau, kalajia hakalai phau terik jong ubenai naitung, hadian baladon ke jinghap uslap bajur, ubalane dakitsngi hakine kithan. Kajinghap jong uslap bajur kala penlong ya kilom bantua sakisnong baper, pat namar ba kani kajingtua khandau, kalajia hakapor siteng miet, pun na pedeng kibreu kidang yothia, bat kim shimla long ki bala penkre, na kabenta kani ka apwat. Kani kala penlong ya kibreu ban syatap haka khandau ke bala wanhiar kensan. Kani ke jingjia kala pen patchnong ya kumba khandai hajar khandai spa ashpaungut kibreu nala kishnong jongki. Kishnong ki bala sakta bha kani ke jingjia ki kentup ya kemundakai atamala choramala pat kun home harengkat ki waipat kishnong. Ban yarap ya ki lanot ki bala sakta ha kani ke jingjia ke kenhun jong ke Indian Army, Indian Navy, bat ke National Disaster Response Force kala pha ya ki jingyarap hakini ki jaka. Kini ki kenhun kilashna ya ki jingking ba shipor ban hiar shakini kishnong khnang bani osei ya ki breu ki bala sakun. Ka Indian Air Force kala ajing yarap ru ya ki breu ki bala sakut hakini ki jaka ki bamlat surakshu da ka ba wanra ya ki helikopter ban let shaw ya ki breu ki bala sakut hakini ki jaka. Na kaliang jong ka sorkar jong ka Kerala kala ai bon kilat jingyarap na kabenta kilanot ki bala shakta bat kala buru arsngi na kabenta ban sngolam ya ki breu ki bala shakta hakani ka jingjia. Ka sorkar Kerala kala pansange no shwaru ya barok ki jingle kemen pajba ha barok kawai ka jela ban pen ya ka jing sngolam na kabenta kani ka jingjia. Katkum ka police department jong ka Kerala kila ajing mahamru ya kinong jngok kai perthai pakim dei ban let kai shaki jaka ki badon hapdeng ka jingma jong ka jing khalam jong ki khandau. U President jong ka United States of America u Joe Biden ulapan pauru ya ka jing sngolam halor kani ka jingjia da ka baong. Ngibu ka jing duai na ka benta ki lanot pat ki longying ki baladu no ya ki ba iet bathon hakani ka jingjia bat nginyai peteng banbu ya ki pait ba kari India haki jing sngolam jongi hakum kini kipor.